Kajingwan juga skim bala tiap kumka MNREGS lani kata kajing trai sis pa sri lani kajing trai job card. Kalau long kajing kurku ka bakrau yak sinong cenong kendong. Nama lemah jangan ka skim ki babun ki sinong. Kila yo ya karoi ka pa na du keliti ki sengkien ki umbam umdi bat kiwi dia ki jenton kam hasinong hathau. Ki babun ki sinong kila ipu iping lemah jangan ka skim. Hendai kat manang mi ki sengi. Kajing pentri kami ka skim kila nang ring swai kila nang ring sedot. Kadau ka bakongsan kalong. Maka skor kampalai setia ya kabai bela mar khamdam ya kabai material lene kita kabai mar kum ki mau ki debilat ki narat bar kiwi kene kajing penslam jang sokar bar pelak ya kan ka pisa ka bela poi ki bon snam kalau bu ya ki snong lemba ki VEC bar kiwi de ki committee ban pentri kam ya kan ka skim kajing ka bakhrau delu makan kajing ut kajing nam je ki snong ya kajing pelak pisa jang sarkar nak kalian jaga sang HYC mata ka sengi kalian lebihnya kendu ya menteri kata CNRD UT mandal man ujor ya kan dia kajing lenyar kajing ut kajing nam jo kisnong nei nak kalian jong menteri kajala UT mandal ulaong maka sakar jalar ko semjing namar bada kalian jaga sakar pedeng kampalai setia ya kadai ka pisa laban kana hang ni baka jing petri kam ya ka skip MNRDS kadai ka balai pisa da ka sakar pedeng tak sengi la yo ban ya kendu ya minister in charge ka community but rural development eti mandal oni keren halor ki laitli ki benta ki bana kalian yang sengi ka ban pun sngo akhmat yang sorka kum kijing ajing mut ka baningkong ka dei ba nakapor sa kapor ki judon ki VEC ki judon ki nong snong ki bawan ban pentip sa kaseng ba halor ka jing bom light kata ka pisa by dei ba karu kompentri kami ki scheme jong ka REGS kabakam kongsan hi gadai ba pilai iru ya ki kubor na kapor ki belami ba kadon kata ka material component bor ki pentri kami ki scheme hapo ka MG and REGS kasedon ka benta ka bedai tik tam ta banthit ki tia kita hot ya ka wages dan ka ding siu by sngi ya ki nong tray lan kita ki job card holder ka nakaliang jo block nakaliang jo department ki la ban penyo kat kum bala betha hapo jong ka an ribun pat kapisa ka basakut ka bapen ya ki VEC lani ki village employment council ban pentre ki scheme ki fair lani ki project ki fair ka dena marpa ka sarkar Meghalaya ka muslim palat ban pelat ya ka kapisa by day pentanam ta ki tiar kita ngiso thu babun ki VEC ki pentre ya ki kam ya ki project ki fair hapo ka jeli trekam go jongki da ka ba ki yo ka jingerap le si na kinong supply na ki dukan ki fair la kalong ina cement ya unar bat kiwi ki jing don kam ki project fair nei la da kani ki jing bom pelai pisa pa jong sarkar ka simpor yo khubor ki don ki VEC ha ki katukat ne tili ki block ba kata ka material component la ne ka fund kata ka material component ki mlat hadu arsna ka jing kli kalong ba hadu kat no kini kinong ITR la ni kinong Aisha mo kinong Airam ki tiar kinla ban yarap ki VEC te lada kimla ban yarap komut na ha por ki pentri kam ki scheme ki jongki hakmat pat lani ki project hakmat kan bu jing ki bakum kini ki VEC te ka jingwan ka jongi ban kendu yo minister in charge jong ka CNRD ka long ban penpa hu bat bandawaru ba ka sarkar Meghalaya ka ban shim kya ya ni kam ban peti kena ba ya ka fund ka baide na mutaki ba tiap ba tab ban pentri kam ka ni scheme ka sarkar Meghalaya la kumnu ka ban pendap ban siu hapok ban riu ngilabu ka jing dawa akhmat jong u minister in charge jong ka CNRD bu de bakasorkan Meghalaya ka de banwan ra ya ki SOP la ne kita ki modalities bakumnu ban pelat ya kepisa ka bede bat ka bat kanika material component tina kalian jong minister u la pentip yang ni ba jing syamenin dang menin ka sngi ya kita ki pisa ki basa ula pelat kumbasan 4% ka da fund nam ta ka material component ka ba la sating menta but hakini kising banwan ru unang yele ban pelat ka department kan yele ban pelat bola penpa yangi kini gijing ka de namar ba ku mengitip kini ka central scheme kini gijing ka ba ka sarkar Meghalaya ka sarkar India ka pelat ya ka bisa ka por ka babiang ne nakaliang ka jongi ilaong ba ka sarkar Meghalaya ka de ban shim gijing ka kli namar bun kini ki project ki ba le hapo jong kini ka scheme kini ki project ki balada ban phalpa de ki VEC na du shisna menchwa ndalafa de ki VEC ki block bat ka CNRD department ka approve ki project kaumut ba ka sarkar India kala tip lupa ba kidon kini project ki ban sa pentri kam nang ni Syahmat anda kila de ban approve te kam ni bandon kata kajing ban ong ba ka sarkar India kan slam ban pelat ya bisa de ka sarkar Meghalaya ka ban shim ya kajing kli te nakaliang jong u
jong minister in charge ula pentip yangi ba nakaliang jong ka department kansale ya kabanan kam kenapa penting kenapa bagi BEC ba ki job card holder ki menteri kam ki skim PLP ki nakaliang jong seng dilawan banyak kendu yo minister in charge kalong ba kumangiong ba haji kani ka skim ke MGNREGS kadi kata kadi ka way ni ki skim ki belong successful tam la de pipet ya ki jaka hanong kendong la de pilej hanong kendong mentah pinlap babun ki development la ni ki kamroy ki kampenroy ki debit lembang ni ke skim la pikiran ni footpath pikiran ni ki jaka jong akai perthai pikiran ya kumnu banyarap ha ka thum ngata boni ki project ki wan bit lembang ni ke skim nre la de pipai pat aku galiang la de pipai ba galiang ba ka MLE skim ka ba ki MLE ki jong ki yo ngata kapisa ka ba ka sarkar ka sanction nam tau we po we MLE ka dai adu 8.1 crore ba tam ya kataru ka shisnam tengi bet bat la de pipet ya gru kompentre ya ki MLE sim kalong bet tik beli ngin ya len ya kata kalong bet kat kum kamon jong MLE la da pipentri kam ke SRWP ujiet ulak banjit kat bamon MLE la ban ai ka tu kasnong la ban ai ya tu briu jong u ban pentri kam ki skim ba fer ulak banjit kamon ngala jong nama kata ka shong ha ka prerogative la ne ka bor ka jong MLE tik ai ka jingkwa ka jongi kalong ba ka jing ai jingmut ya ka CNRD department kalong ba 50% la ne 100% na ka MLE scheme kidi ban le convergence la ne ban ya te no bat ka MGNREGS ban pentri kami ki kamroy ki kampenroy ki per hapo ki constituency la ne hapo kisnong kita kam tam ya hapo nong pendong ka jingkwa ka jongi kalong ba na ka sispa sngi ka ba kinong snong ki yo mentan hapo ka kani ki MGNREGS ngi kwa ba lengba ka jing wan ra ka bisa ka 100% lengba ka scheme no MLE scheme let's say kanang penkyu shushu ke jing yo kam jong kinong shosno ba kawiru kani kan yarap ba lada MLE u aya kanu nu scheme ha kanu nu kasno kibriu la ni kinong shosno kin nom la shu ban kano yo nu MLE bon ong bo ai tang yo briu la jong ban pentre ka kam la ne un ai tang kibriu ki be dai dai we bala ai ka BEC ko mot ba baro kinong shosno jong ka tu kasno kila yo kam la ti kaniru ka silenti kan yarap u MLE ba kanom dan ka jing kano kajing lek siliang inu tingi ngi hadir pengi kren bat u minister in charge ban penpai ni jing ai jing mut kajong ni nak liang jong minister ula penpai ni nak bersai ban ong ba kam don jing kham bau MLE ula ban lek convergence bat kani ka MGNREGS kata ka shong ha kamon shimet jong MLE kumba kolong menta ka sarkar kam khang ban lek kata ti kajing kerpat nak liang jong seng ya ki MLE bandon burong jong ni jong jelah hibrok koi kham tame jong khasian janji sadalong ka bala bapin soba ban pentri kami ki scheme ki jong pi ya kata scheme MLE scheme ki jong pi ka ba pi yo na ka sarkar ban pentri kam constituency ki jong pi pin soba ban shime ka dilanti ban pentri kam lamba ki VEC lane lamba in convergence kan ni ngilawan ban budien ka di jing budien jo seng na marhaus nam arja a ka por ba i ba Hamlet Doling lalong minister jong ka CNRD ngilawan ban budien ya kani kam namar kemangitip hi haka snam arja khapra ka CNRD department kala ai kawi ka proposal hapo ka sarkar ban ong ba ka CNRD department ka dibandon la ka jong ka kader la ne la ki jong ki staff nadu ki gram sevak hadu ki junior engineer ki assistant engineer la ne kita ki BDO kumba kalong menta la de fipet ya ka CNRD department hapo block bat hapo district office ki jong ki bun ki hak ban shim on deputation la da pipet ki engineer ki bawan na po ka PWD department ban pentri kam ki scheme ki prepare la da pipet ki BDO ki officer ki bashim on deputation na ki department la da pentri kam ki atli ki service rule kata ka Meghalaya Community Rural Development Services bat ka Meghalaya Community Rural Engineering Services common ba ka CNRD department kan don la ka jong ka kader mo ki BDO kin dai ki bawan tek kat kum kani service bat ki engineer kum jo bat lada kila ban yo ki engineer la jong la ne ki BDO la jong kum ki kam hapo ki blong hapo ki nong kendong kam tam ki kam penroi ki ba fair ki ba ya dai tek bat ka blok kum kin kam state ki kam ti ngiwan ban budin ya kani ban keli na minister ka baja ya kani ka proposal ka ba CNRD department kala asya ka sarkar dan kaliang jong minister in charge kula itu yangi ba ka jeng pen create nam ta kani ki service rule kidang ya chakmat ba kmi lenti la si haki sngi ki banwan kin sala ban pentri kam no ya kini ki atlik service kita ki lai tri ki mat ki bana kaliang jong seng ngiwan ban ya kenduk ta singi minister in charge ka jeng ong ka jongi ka long ba pentri kam na ka MLE scheme
100% ban pentrikam halada pi pentrikam yang nong project pi pentrikam be lembah VEC kan melada pentrikam lembah VEC kalau mau pi ai be syak snong ne kumbolong menta UMLE lada kwa ban pentrikam ko footpath nong nong snong wai kinu ki bring jong ki kontraktor lani ki bring be dei bat u lani hakiram ba snong betum ta ter de lada pi pentrikam pat in convergence bat ka MNDS komot phiap ai ka VEC bro ko we komot baro kinong snong kin yo benta hak tu kam ndeming ang ba ai lembah ka blok nre ai hak VEC concern